Kubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabenta ka nursing but paramedical course, kabala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nakabenta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yasno but ka ICA. President Jang Migilaya Rural Tourism Forum uba Allen West ulong baga sarkar jilla kadeban pinbet janai bha yagaru kompanya ikakam jungo kai lani ka tourism haga ni ka jilla khanam bakan long ka tourism kabadan jingkit kli ambagan chulong lingkrang uba Allen ulong baga sarkar kan hapan pet yaga jing shingan jongi tourist ki bawan nabar bar kumjuru ka jing shingan jongi trash nong nakadaga jingwan ki brio ki banabar Ulang baga jela kala banyak kun persya yaga kelam COVID-19 dailing baga jingat trelang hapreng ka sarkar baga dor basnong but haka tourism ru kadiban long kumju bagi dor basnong gin hapshim yaga benta ka ba hakmat khnang bagan long ka tourism ka badan jingkit kle shu ulang bagi dan gijaka ki ba khoru khoram banya bat kimsngan nak benta ki beri ki belet dingkong kumta hakitu gijaka ki nang jungok kai ki diban shim yaga guide ki bede ki trash nong Bakin batai, bat yalam lenti, hendak dan pat ru kijaka ki bagi nang jengok kai kim dan kam guide. Nakalian sengi ki batri kan kam sangkai persai. Hadin jong ka jinglap ya kamet jong o raja. Ngilong shock deh, ba kemudian ke jingja kan jah kesenong suara, kesenong ke ba paunam ta nam ta ke jing suk jing san, jing song sengai, di kakta bahagia, di kata kini yang be sulap ban mudur te ba kemudian kan ija kemang ni, tak bolong ke jingja kalau aja, ba nakalian jongi bateri ya kan kam na suara bat na kastit berak kau Kabangidan ban pun ni ke jing sulem. Ya ki bahing masem jong uraja jadi ke jinja ke ba nimla man batai syu mo jong pat dot nut ki bahing nang tangi yang rekat ubat ki bahing jong kalok jong u sonam ke ba wanlang seni bat ke badang ja adu entah ngi yang rekat man dari jikmit ti bangin yo ke kubor ke bastenat bangin lap no ke tinre ke kias ke diga ba juat ba adu entah ki kulit du ki mlap sai te ti kajing semulem nam takin ki ar long yeng ki ba ya tengku bat ni kajing ja ka ba ar wang akhwa ban keren ka de kan ni kajing ja kala wan ra sibun ki khubor pas ni ya ka jela jeng bakta kham tam ngi ki batre ya kan kam ko kai persai ti hina pej ba hakin ki jing ya keren apa ki social media kalong haki media ki ba shalong lan ki ba apa national level seorang adalah sakren senior ya kata don ki baong baga diga jaka jong ki nong tu nong luti nong penyak brio masongsi namar ngi tip ha seorang kalong kumdo mong ngi fi diga ri jong kujing song suk song san ba kujing sengan ten mereka ni ka misconception na kan ni jingja na mereka kata na tragi bri ki penkut nya jubor pelat na tragi empat de ka korban keno ayano ngide ban sania haka investigation jong ki pulit hamtam tala thung ya ka special investigation team ini man ailat ya ka bahkan investigate ni ban what ya ka daw motive behind this heinous crime ti ngimde ban syukuno abo deuta man supun kan mawi pi kandian ya ka jingja wajah hom sosun haka ba we ubri batap mas ule kham apori kena kan the itu pinapit bah ka jing ya keren ha ki social media comment ki agi khna lokal bukum ni himan kapor bamlien khna khasi ndai fusin dala alap yubri udina sabar ka jela jungi tika tafi ban sukno ban ong ki lokal ki di badon ki hani ka kam song nia syu bentakan we should not come to a conclusion mo ong fi the best ka de bangin I haka jing start juga betok kit ni kam kejingja crime it happen mo hakan no jaka jong pthairu mo oi fi sai sin ko song si ba kan ja seorang
ti matrai kum kasenong kum gibri batrai kan kam ani jingja pen kendit benrio yang ngiru barok hot nadu sarkar jela nadu mangi stakeholder mane ki dorbar senong matrai ngi deban kendit benrio ni kam ngi deban reflect ba how do we move forward kan ni matrai ka bahadu ka de banya trailang ban prevent menamar bang ong fimtan ini jingja ibaja mentah kasih asi inom pat sadak sniutan makalong mentah itu res kidang wan ni pet mentan na piwan na sulong flooded with tourists tinre la taka jasi jak mon kamlong ba bahaya ke image ka so aralan ni jong ka state jungi ti kabangi haban le amta nang ni sakmat ka deba ni haban pendon kami ke jing start jungi ban prevent ya kini ki jat jingja ba sniu kumni kan nganang ong mentan ong figa sarkar banle maka hoy kadi rajahang no nuru sabar hite kan sak do ke sarkar nak takra sarkar di berkat bahwa ban simkia kan gini kam raja sorar untuk gibri menabar ki ang state government no ti nak takra kan ka jing tendrong jong responsibility ka kadon berbor hakli jong sarkar tin ring katakin ke bas tenak long bahagi ni jaka jungi mencupan kan mau pi hagi por jong covid-19 balik ke jela jungi kayu enam ba kala mentakil bahaya kan ka klam gitu kipur pina paidin bahaga de very nice collaboration apa dengan sarkar bagi dorbar sno hakba ladam don gidor basno ngatrai iman lala ban ong kasem jing ban takil ya ka klam covid kan I suggest the same kind of model should be replicated in managing tourism ba ngarang ya keren bagi ba Anthony Imtan usi jong suara bayar tu na umbu kat kulit kat saba don kinum la re we have these grassroots institutions kiba kata ki tourist spot hang di kemang ni ka hapo hima suara ani ka hap hakasnong kabadi hapo ka hima suara tinga try imat kacingkit ka bakya kadi yagi dorbar senong ku bante alakam ngasit pen kan mau men kan ni haka dorbar jong ka hima suara sudon bok bangayok bani simbentan tukum ngarang keren so ja gini gini jang ngadong menta ngide ban kan mau gini artli ki ken ba pemalong menta kajing fu jing piang kajing internet jangan ka than kawan ra ya kajing kurku kawan ra ya ka kamai kaji habeng ki longyeng ki badan hapo kan ka than ken kadai jing si syaru mo ti ngapan kan mau nga hakaju apor kat bangi ngiyo jing mentoy na kan ka kam tourism ini pan pai khmat sa artli ki ken kawe kadi bahkan ka tourism kam de ban long baling karang than ba ka tourism jong ngide ban assure ya ka security and safety habang ongumta kadi ar benta kawe kajing sengan jong turis bawan na ban baru kajing sengan jong ginong song hang ni ka than kabalai kadi ka mga kren ha kadi ka ban pai khmat sa ka protection of the mariang jong environment jong tinga try kata kadi ka kamram jong bangin ya trailang ngadang ong hi ong ladang ila ban weng ya kini gijing mo ki bawan ba tourism kumaja manta onsi ong security and safety jong tourist lang kamla te long la aja kan ka crime ka ba hadu kat ni kan ka tourism kawan tang ka jing baha kadi ka we ka lat yo kam yo jam kinong sora la ni ya kibri jong ka than ya ka jela bro we ka ba ladang itik care ka pasat sa pateng banwan kan hosi om tip kala ban long junom ru tina takada ko mon kasyong haki hangi menta kin kiba ublay IT hakan ni jerisen jong menta bangin perhat borbor ba kani mde tang ban ba mangi mde ki khun ki kseu jong iro ladang ile abha kin sabam na kanika sektor kan ti nakatakdaw ladang ila hi ban ensure ba kandon ke jinga trailang ban replicate ya to model jong COVID-19 haka ba manage sa kanika tourism will be a very ideal model ban yaya nang ni sakmat daka jing sotenat bang ya imja na kanika kambat haka juk poro kadon ka jing sengan hagin ki jaka sarkar de ban katakin nang gumno de ban khamsim khia mo ang wanchu ang na kidon ki jaka haka policy jong sarkar ta de ban don ken long ki jaka ki ba ka sarkar kala itu ba not everyone can go te
ki jaka ki ba palat lagi common areas kemut di ban shim ya local guide ladang ila ban le kan ni kemut thrai kum kan ke jingjar kan namja kan ni kadang kum kepisah mo arliang siliang kadi ka jingmentoi local economy siliang kadi ka jing senganya ki bri bawan kan di thrai ladang idon kum kata ka polisi ngamong ba habro ki jaka pin hap shim local guide ngai hamtam ki jaka ki ba identify ti bagi di zone ki ba ham stom ham jenjar itu renjong iro kilong kum tahi napait kan ki jaka ni kariat ba ti ban yasong perhat kan ba kumno ban divide ki zone te idon ki zone ki ba ki bri ki la ban le kan tu ki don ki zone pa ki ba ki bri kin ham ban